me kwah ban long aïu? Nga te pa ka jingim jong nga nga kwah ban pyndep baroh ki jingpule jong nga. Oh, ka biang ma kata. Ynda me la dep lut ki jingpule baroh ka mut ïa me kham suk lada me wad kam wad jam hadien habud. Hooid pa, tang ba nga kwah ban leit pule shabar te. Ha, me ong kwah leit pule shabar. Leit shim katu mula tu khkut, ki leit pule shabar. Lagi pa, ym dei kumta. Nga kwah ban leit kum shabar Shillong, kum sha Delhi bad Kolkata. Wa, me kwah leit pule aïu kat shata? Nga kwah ban leit pule designer te pa. Me te me. Sa ïa kam designer ruh. Me da kwah ban leit pule kat shata shabar ri. Leit tang ha ïew ruh me leit die, ïew Mairang, ïew Kynshi, ïew Nongstoiñ. Me leh aïu ri? Em phi pa, kam dei kumta. Peit ngan da pynshai ma nga, ka designer pat ka long kumne. Ban draw, ban plan ïa ki kam ban trei. Oh, nga nang mut ka dei ka kam leit designer ha ïew. Ngan tip shaei leh ta. Em phi pa, tang ba pisa pat donkam shibun te ban leit pule shabar. Ta te me ngan hap die noh tu masi me ar tylli, tharai la dap. La dap hi pa, namar wei wei masi mynta shong dor 30,000. Te ar tylli lei te la long 60,000, la dap hi pa kata. To kata, lashai ngan leit die noh shuwa te ki masi ha ïew. Tang ba me dei ban leit tip sngi, me dei ban pyrkhat ïa ka ïing ka sem kaba duk la jong lei. Hooid pa. Nga la sngewthuh ïa la heh katne namar ïa kita ki jinglong duk jong ngi ha ïing ha sem. To kata ka la biang kata, ïa ngi leit bam ja noh, ïa thiah noh. To pa, ïa.